khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Mawkhar ka la rakhe ïa ka sngi khraw jong ka jingdap 50 snem ka jylla Meghalaya, kaba dei mynta ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2022. Ha ka jingïadon ryngkat u Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong, uba la long u kongsan, uba la ïashim bynta bad ka shnong ha ka jingrakhe ïa ka Jubili Ksiar ne ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya. Bad ruh u la ïoh ban plie pyrda ïa kane ka jingdap 50 snem ka jylla ha khmat ka ïing Dorbar Hall Mawkhar, ha kaba la don ryngkat ki rangbah nongïalam shnong, ki longkmie, ki seng samla shnong, ki hep ki barit. Bad ruh ka shnong ka la ïoh ban ai khusnam ïa arngut ki samla ba mihkhmat na ka sports. Ka shnong Mawkhar ka la ai ka jingkhublei kitbok ïa ki riewshlur kiba la len lade ban ïakhun na ka bynta ban ïoh ïa ka jylla kaba pura. Lyngkot 2022, ka sngi ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jylla Meghalaya. Ngi ki nongshong shnong ka Mawkhar ngi kular bad kut jingmut ban nang ïa im ha ka hok, ban nang ïa tip im tip briew tip Blei, ban don ka jingkitkhlieh, ban burom markylliang para nongshong shnong, ban leh kiei kiei kiba shisha, ban leh kiei kiei kiba don burom, kiei kiei kiba khuid, kiei kiei kiba itynnad, kiei kiei kiba dei ïaroh, ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jylla, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Im slem Meghalaya, im slem Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ha ki dong, ha ki shnong, ha ki district, bad ha ka jylla baroh. Ka jingkiew stet jong ngi ka long kaba la palat. Nga sngew ban khot ban wer ba ngim dei ban klet ïa kane, ngin kynmaw khamtam eh ïa u nongbuh u nongthaw uba la kyrkhu kyrpang ïa ka jylla Meghalaya jong ngi ba ngin long kumne ba ngin long. Kito ki riew rangbah ki bym don shuh bad ngi. Ki aiñ ki kanun kiba skhem haduh katta katta. Ki aiñ ki kanun kiba ym don ba lah mano mano ruh ban knieh ïa ka jinglong trai jong ngi. Te nga tharai dei kane ka message kaba donkam eh ban ma ngi ki pateng. Nga tharai ngi dei ïa ka ban nang pynkhlaiñ shuh shuh, nang pynjanai shuh shuh ïa kine kiei kiei baroh kiba don ha ka pliang jia jong ngi, kaba don ha ka lynghok ki jong ngi. Te khublei shihajar nguh ïa phi kum ka Dorbar Shnong Mawkhar bad na ka liang jong ka sorkar, nga ai khublei ïa phi ka Golden Jubilee ba suk ba saiñ, bad nga ngeit skhem ruh ba phin nang ïa ïaid shaphrang ha ki bynta bad ki liang baroh. Bad na ka liang jong ngi ka sorkar, nga kwah ban ong ba nga place on record ïa ka jingsngewnguh ïa ka shnong Mawkhar baroh, ba baroh ki riew rangbah ki mih na kane ka shnong. Ka long ka burom kaba khraw. Bad nga kyrmen skhem ba ki pateng ba kumne kin nang pynmih shuh shuh ïa ki riew khraw pyrkhat jabieng. Nga kynmaw ba don ki longkmie ki longkpa ki bym don shuh ha ngi mynta. Ka ïing ka sem ka jong ki la long ka office jong ka jylla Meghalaya baroh. Kawei na kita kaba nga shu kynmaw mo, ba ngi ba dang kynmaw, ka dei ka ïing kiaw jong u Nongtrai. Nga tharai baroh ngi tip ïa ka. Ki la dei longkmie kiba la contribute haduh katta katta. Dang don shuh kiwei kiwei, te hynrei ngam dam kwah ban ïa jer kyrteng hangne. Te nga sngew ban ong ba ka burom kaba khraw. Kine ki nongïalam rangbah jong ngi bad kynthei bad shynrang ki la leh ïa la ka jong ka kam. Bad kaba sah nangne 50 snem shakhmat, nga tharai ka dei ka kamram ka jong ngi bad ka kamram jong ngi ki hep ki barit ki jong ngi ba ngin nang pynshai shuh shuh ïa ka jylla. Nga ïoh bun ki messages. Bad kata ka messages ka long bun ba pyrshah. Ba ngin sa pule ïa ka Meghalaya. Ka shu wan leh phalang ka jingmut jingpyrkhat ha nga. Ha nga marwei. Kita ki paralok kiba pyrshah. Ngam tip kaei kaba paralok. Namar balei nga kwah ban phalang ïa ka jingmut jong ki nongshong shnong ka jylla ka jong ngi ïa ka thliew ïing. Nai kren ïa ka sorkar, kren ïa ka thliew ïing.